Kajing kuble I jepi baro, but ai bagani kasngi kanong kasngi kabala kerku yapi way pe way ki baju ngap ya kani ka program morning mana jong kabalang. Ka khubor ban kren shapi ha gani ka por kalong ka jinjia ka bamayan bat ba phla e kan suggestion balai. Ka jinjia ba phla bamayan bat ba khrau e ha ka baje bat ka program ba khaddu jong play ha gani ka perthai kadai kajing rongno ya kabalang ni kiriu khoi. Kajing ikai syom tenrai jong kaktin ublay syapang kajing wan ujisu na kabenta laki jong rengkat bad kajing kular ya kajing mi pat jong ki bayap hau kris bad kajing penkaladur ya kabalang ba im kadai kabenta bakong san e ha kabalang ha kispas nem banengkong bun kiriwat benia laniki scholars ki menjur ba kabalang banengkong ka ngait bat kemi lenti hir ya kata kajing wan pat ujisu kaban sajia u apostle paul ha ka penkut no artat ya ka shiti jong u syaki korin ha ka banengkong ka shiti syaki korin kala nong ka bakhat nriu ka khat ka ba arpo ar u ai kublei da ka ktin aramaik ka ba ong maranatha ka ba mot try jongi to one hagini kisngi bon na kijing hikai theology ki kedau syapang ka subject jing rongno lani rapture balak kedau ne la kan thop ya ka kum ka wei ne kijing jia bakarpang e jong kisngi bat ki por ki bakhado ya ka kentin jing rongno la shim keliang na ka ktin latin ka baong raptos lani rapiar ka bamot ban shim nitan shalor lani banshim kan sanda kabor ki benta na ka bible ki biyadai bat kajing rongno haga gospel u lukas khat nyol nong khat laipo sao uji sula batai kumno kani kajing jia kanjia uong nganya thu ya pi syapang kata kamit haba arngut kin ya thia hajing thia ya way on shimno but ya way on ino arngut kin ya don halingka ya way on shimno but ya way on ino jisu kren syapang arkan hun kibriu ka way ka kan hun kan lekno ka way pat kan sya ino ka dei ka sngi ha ka play un penya klat ya ka perthai ha ki arkan hun ka way ka bala sya rongno shalaying na ka banta ka la way ba pernai bat ka way pat ka bala sya ino na ka banta ka jing bishar ba itri kani ka jing sya rongno shalaying la khot ya ka kajing rongno kalong ka batikana hakata kajing rongno kasngi kajing kemen na kabentaki kat tukat ni bat kasngi kajing dukha ni jing babe na kabentaki kat tukat ni utrai unom pha yano ban mi khamat wat yau angil rangba u michael lani yo gabriel uhi dalade un wan hasuin beneng ban rongno lade ban shimno yangi shabneng kat kum teslani banengkong lanong basaut khot country hu khat fra kajing rongno akade kajing mayan kani kan jia klem kanu kajing tip lupa henry kan san kani kan jia hakashi klip mat kat kum ka shiti banengkong shiki korin khat sal non khot san poisan poar ujisu unwan kum unong tu menmit ong ka shiti ka banengkong shiki teslani kalnong basan khot baar ar petros lail non khot bashipo kani kasngi shisha kan wan kan san bat kan om slem shu u apostol paul u yatu shai ba kani kasngi kan om wan lem da jia shwa ke jing phaidin ni wan shwa ke jing hikai ba bakala lani ngi ong ka apostasy ka shiti ka ba aru apostol paul sha ki teslanil nong ba ad khot balai ka ong wat sha bon shukor yapi haga nu ka rukom namar kata kasngi kanom wan lem da jia shwa ke jing phaidin bat bayo briu ubom nyau hukum on penpau ukun ke jingjot nengkong ki jingkai babakala nangta ke jing rongno nangta ki jing jarba kin sedang nangta briu jaga pop ubriu krisam ner on penpau kini ki jingjia serially lani kin wan kawai hadin kawai kajing rongno kadai ka buram bat kajing kemen ka bala kerku jangki bangai ong ka shiti
Titos lenong ka baar karkot ka bakhalai ka bakhadu ka jingduai jong ka balang ka jing angnur jong ka balang hagaban penkut no artat ya ka Bible ka ktinu blei ka kitab ka bakhadu jong ka Bible ka lenong ka bakhadu jong ka ni ka kitab ka beri ka kitab jing penpau ka ong to one kloi trai Jesu kani ka kentin ka bala tho agni kitab jing penpau ka lenong ka bakhadu bat hagar khat ka bala jan kut artat ka penpau ba ka balang ka sleng hir ka kwa hir ban shember utrai hagata ga jing rongno ya ki riu nagata ka daw ka stiu Titos lenong ka baar ka khat ka bakhalai ka ong ka dei ka jing komen ka bakhara ka jing batai ka tokat ni shapang ka ni ka jing rongno ngila ban shem ya kana ka shithi ka banengkong ka jong apostol Paul sheki Thessaloni ka nong basaur khat kan riu du khat phra hang ni ngin ya pet kat to kat ni ki banta lengba ki jing kali ki bangin kali badru ban skau thu ini ki jing kai ngin jubab ya ki ni ki jing kali ki bangan bu kum ki jing kali bad ban jubab ru ita ki jing kali ka banengkong manu ki banton banta ha ki jing rongno kejubab kalong barok ki bangai hau Chris ki bayap hau Chris bat ki ba im hau Chris ong ka ktin ublei ka bamot ki riu khuit badang im bat ki riu khuit balayap ka bamot ki ai kita ki riu khuit ki badang im lani ki riu khuit ki balayap kita ki riu khuit lani kita ki bangai hau Chris ki de kito ki balangai bat briang yau Jesu kumun nong pen im bashimet ki balayo sait no ki pop bar ki jingbom khu jongki hagasnam u khuleng brot jong ublei kata u Jesu Christ ki badan ki jingade ka ba im bat ki ba yaj bat u halagasngi ki ngej bat ki le ka ktidu blei bala pandap ye ki do mensim khu ye ki ne la khot ki ri khu jong ublei ka ba ar ki jingkali ka long shano on rong no ye ki on rong no iki shaga jaka shong ne bom jukot ban long lem bar utrai junam ong ka gospel yu anis khat saul nong khat ko ning kong hadu balai bat ka kitab Isaya arpun riwle nong khat ka ba arpho ke jingkali ka balai balai ki leit no kai ka jing tumu de ka jing rong no ngine pe ki santali ki jing tumu jong ka ne ka jing jia la ne balai ka ne ka jing jia la ne ka jing rong no ka dei ban jia ka banengkong ban pelat ikri khoi na ka jing sinshar umrat khla bat na ka jing jan jarba ka ban ne newsnam ha perthai kat kum kitab jing pen pau lail nong khat ba shipau ka ong naba phalaris khem ya ka ktin ka jing ya sha jonga tinga ru ngan ri kan dong ya pha na ka ta ka por jo ka jing tanju ka ban sa je ha ka perthai baro ka we ban tanju ya kita ki ba shong ha ka khanda ka ba ar ban long lembar utrai bom jukot ka banengkong ka shiti sheki Thessaloni samnot khot khan nyaw ngan chim tang ka wi ka sentence ka ba ong kum tang in long lem bat utrai junam Yohanes khat saulanong kat khat ba ar bar ka balai bat habangalal ngalalek bat bangala penkre ka jaka yapi ngan wan pat ban shimti yapi shaladehi bat ha ka bangalong mga pi ru pila banlong ka banta ka balai lani ka jubab ka balai ban priang ye jing pen kaladur shaka met batmai ka met bala pandan buram bom yap de bom puchu ha ka jing rong no ye ki riu khut kan don ka jing pen kaladur ye way pa way ki bala yap kin mi pat na ka jing tep kin yo ya ka met ka bam puchu ka met ka bala pandan buram ka met ka ba kenja peneng ki ba imru on pen kaladur ki sha klip mat bat kin yo ya ka met ka ba jing pang kam la shu ban kta ka jing yap kam la shu ban don bor haki ka met ka ba ka pop kam la shu ka jing kwa brai jong ka pop jing bom man jing kwa brai ka do kim don bor shu ka de ka met ka ba kenja peneng ka met ka ba kenja blei ka met ka bam yap ka bam puchu kabasau ban ye kendu ni ye shem bat ki ba i bathoin kabasan ban priang ye ka bainong lani kita ki pan siat na ukan rat
naga benta ke jing im ka bangila im naga benta ukris hakani ke jinga lenti jongi ka basipor haka perthei bar korin san shipho but rom khat sal non khat basipho kumta baro ngin yeng hakata ka khet bishar ukris but way pa way unyo painong ter kumta ong ka ktin ublay ka baning kong korin lai khat sao ka ong lada ka jing treu tau briu ka bol trei ka yaisa unyo diang ya ka bainong haka bible ngi shem kidon sanjat ki pansngat kiba yakile ki pansngat on ai hakata ka jing rongno ikiri khoj haka ban sa rongno ya ka balang le ni kiri khoj sha ka ying shongne sha ka jing don kat utrai ben shem bar umar khmat ban don bar ubom jukut hakata ka jaka shongne hangta kan don ka jing sambai nong le ni ka jing sam ki pansngat bar haka bible ngiyo i don sanjat ki pansngat ka wei ka pansngat ka bomput ka baar ka pansngat jong ka jing kemen ka balai ka pansngat jong ka hok ka basau ka pansngat jong ka jing im ka basan ka pansngat jong ka puram ka jing kali ka basau lanu ka ni ka jing rongno kan jia ka jubab ka long omdan batip kansan kan jia haka por ka bompoi perkhat kat kum gospel marcos khat lai non khat lai puar gospel Matius arp sau non khat sau puar bat sau pu sau bani kong Thessaloni san bar ar san lenong khat ba ar kajing rongno kan jia haka shiklip mat ong ka sti bani kong shiki korin khat san nong khat san puar bat kajing kali ka basan kalong kumno kila letno haka nu ka rukam on rongno ikiri khoj ka baning kong Thessaloni nong basau khat khan nyeu ka ong hakil o on rongno yaki kani kandai ke jingjia ka bakrau ha ke jing tu ulpa na ka ktilu play kadai ke jing wan bari om ke jing pentip pai pa ke jingjia babut hadin jo ke jing rongno kadai ke jing jenjar pa nang ta ke jing mi pau krislam ler ka perthai baro ka wei kan mat ye ke jing bitar shilau play bad khunlang brat ublay kumbat newsnam ka baki khat ke jing jenjar pa Henry na ka benta ki bala sha rongno ki banget ki riu khoj ki bala yai ne baru try sha slam ki bala yai baru try hakani ka jinya lenti pilgrim jongki haka perthai kin yo i ka jing rongno bat kin light na ka jing sin sha rumrat klau kin light ro na ka ka jing jar ba ka ban jia news nam haka perthai kumta mano bantip lano ka ni ka jing jia kan jia let's say kandai manta ne shibit nila shai ngimtip ka ktiru blay ka ong haka baning kong Thessaloni salnon khat khan riu khat nyo na bo try hu one here na baneng pat ka jing risa na ka ktin sawaw angil rangba baka turoy blay bar kita ki ba yap hau kris kin yami pat chiwa on the kumta mangi ki badang im ya ki bala pensa on rongno yangi lem batki hakil o ya kaban ya shember utrai hakas suin beneng te kumtang in ya long junom lembar utrai kani kadai ka khubor kabala kren hakani kas por doblen ker khu yangi baru play un kren play un pen kendu ya ka donut jangin pen pai ke jingmot jangi shauhi bat hakani ka por da donna prin jangi ki bompat pleng u Jesus Christ kali ka por ban priang no lada donna prin jongi ke jing im jongi kadang lengkarang ngidang don ke jing artatin ban ye shem baru Jesus la don wan ban rong no hiri khoin ke jing im jongi ngi ngimpat jem la pen khre kali ka por ban phai show try kali ka por ban kala bomot kali ka por ban pen khre kali ka por ban pen bet ke jing im leun ker khu an pen long ke jing duai ha kani khalip mat ablay bo kpa jangi bahabneng hakerteng Jesu bana Nazaret ukhon jame nga aingo yame namar ka jing rongno ikri khut kadai ka jingkmen ka bakraw tam ka pamela pen khre na ka benta ki priu jame bat kadai ka jingker khu ka bala ap bat ka yai ap na ka benta jongi ya rap yengi try ki bi osngawi ka ktien jame hagani ka por ngin pai ki khmat shame ngin pen bet ki jing im ngin kala ka bomot bat ablay nga duai pay way ki bi osngawi ni ka khubor ki nam du no ya kani
ka jingrong no ikirikhut kinom du no ablay kinom miss henry kinyo pantalang dakaba ngin kalabamot shisha ngin yat pat mi ngin shakri hok ya me ka donut baro kerkhui bi osngawi ka krian jome akar teng jisu ngadwai nga pan kini baro amen do blay unyai kerkhui ya pi namta ka prong blay amen.